proceed with this mission. U nongthaw aiñ bad rangbah ka BJP, Bah A L Hek, i la pdiang sngewbha ïa ka rai jong ka seng ban pynlong ïa u Rikman Momin kum u President ka BJP ha Meghalaya. Haba kren sha ki lad pathai khubor, i la ong ba u Momin u dei u nongïalam ka seng BJP uba la rim bad un lah ban noh synñiang kham bun na ka bynta ka BJP ha ka jylla. Ka seng BJP Meghalaya ka la pynkhreh na ka bynta ka election sha ka ïing dorbar Lok Sabha. He is the president of Meghalaya. It may be from any regions in Meghalaya, he become the president of the BJP state. It's not necessary it has to be from either from only Khasi or only Garo or only Jaintia Hills. Any part of the Meghalaya, anybody can be a president. So it's very nice. They had given to Rikman Momin. He is a very senior party worker. I hope he will be doing a good job to strengthening the party in Meghalaya.